Ka jingïalang paidbah ban pynrem ïa ka jingshah siat ïap u Bah Roning Nongkynrih ba la khot pynlong da ka Khasi Students Union South Central East Circle ha Pynursla ha ka nohphai sngi jong ka 8 tarik u Jymmang 2023 ka la mih da ka sur jingkylli balei ba ha ka constituency kaba u MLA jong ka u dei u Symbud Myntri Rangbah ka jylla uba dei ruh ban peit ïa ka tnat kam poh ïing kata u Bah Prestone Tynsong pynban ka mih ka jingleh donbor da ki bor shipai Border Security Force. Kum ban shu kdew ba u Bah Roning Nongkynrih uba dei u nongñiah trok kit masi na ka shnong Jyllenteng, Raid Nongkynrih u la shah siat ïap ha ka miet jong ka 5 tarik u Jymmang 2023 ha ka por ba u dang ñiah ïa ka trok ha surok Pomshutia. Kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki kynthup ïa ki bahaïing jong u Bah Roning Nongkynrih ha kaba la ai jingkren da u Bah Andreas Nongkynrih, ki nongïalam shnong na Jyllenteng, ki nongïalam ka KSU Central Executive Committee ba kynthup ïa u Bah Donald Thabah u Secretary, ki nongïalam shnong na ka Federation of Ri War Mihngi Local Dorbar, ki dkhot ka KSU South Central East Circle, KSU Jaintia Hills District, ki nongïalam ka HYC Pynursla Circle, HNYF bad kiwei pat. Nga kynmaw ha kajuh kane ka jaka, ha ka por kaba don ka tamasa election lane ka election festival, la lhuh hi pom ha kane ka jaka, wat tang ban ïeng, wat tang ban buh kjat, ym don jaka shuh. Ki paidbah kiba shongshit ïa kane ka election festival ki dap mam ha kane ka jaka. Hynrei kum mynta ka sngi kaba don kum kane ka jingïalang, ym don mano mano, lait tang katto katne ngut bad tang katto katne ki dkhot seng bhalang. Kane ka pyni ba ki paidbah jong ngi ki dei ki paidbah kiba la miet tang ha ka tamasa, kiba sngewbha tang ha ki rong pyrthei, ki bym sngewkhia, ki bym don ka jingsngew kitkhlieh ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew, ïa ka jingshah thombor ha la ka jong ka ri. Nga na ka liang jong nga ha ka kyrteng jong ka KSU South Central East Circle, nga pynpaw ïa ka jingpynrem ïa kine ki shipai leh donbor jong ka Bharat kiba la thad im im peit peit. Nyngkong ki la thad ïa u kpa jong ki arngut ki khun kiba dang rit. Ka dei ruh ka jingpynïap dusmon ïa u hynmen u para, ïa u khun jong ka ïing ka sem jong ka kur Nongkynrih. Ka dei ruh ka jingpynïap dusmon ïa u dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi. Ha kine ki sngi, ha ka 6 tarik, ngi la ïoh ban ïakynduh ïa ki bahaïing hangtei ha Civil Hospital ha ka por kaba dang leh postmortem ïa une u samla uba la khlad noh. Nga lum ka mynsiem haba nga ïohi ïa ki bahaïing, khamtam hadien ba ki la ïathuh ba ar taïew mynshuwa kane kajuh ka ïing ka la mad ïa ka jingkhlad noh jong ka mei ïeit kaba la ri la sumar ïa une u samla Roning. U dei ruh u kpa jong i khun iba kham rit iba dang don 3 bnai. Kane ka la pynlang ummat ïa ka dohnud jong nga ban ïohsngew kum ïa kita kiei kiei. Ha kaba ka ïing ka sem ka la duh ïa la u jong u kpa, ka ïing ka sem ka la duh ïa la u jong u hynmen. Ngi ïohi ba na ka por sha ka por hapoh ka Bri u Hynñiewtrep, kita kiba phong ha ka uniform, kita kiba ju kam ïa lade ba dei ki nongwanrah ïa ka suk ka saiñ, ki nongpynshngaiñ ïa ki paidbah, ki dei ma ki nyngkong ki nongthombor ïa ngi u paidbah. Dei tang khyndiat ba ai lang ïa uta u shipai BSF ba shim pass shakhmat ban ïoh ban phun noh ka kali shatai khnang ban ïoh ban hap noh ki mar kiba dei ha kata ka jaka. Haba kum kata ka jaka, haba kum kata ka por, la ïohsngew ka jingsawa jong ki ktang suloi. La shu ïohi, la shu ïohsngew ba khluit ba long syaid hapoh ka kjat. Ynda la peit uta u hynmen balei u la dem na khlieh, ynda phai ba, ynda peit ba ïa u, u la mih da ka snam. Nangne napoh ryndang shane shangap u kuli u la suh ïa ka met ka jong u. Hynrei kine ki pulit BSF lagatar kim sngewhun. Ki dang ïeng ïa ka kali ban bah da ka torchlight ban wan peit ïoh dang don ba dang im. U para jong ngi u ïeng, u dem hangta, haba u la dem, u ap beit ban sngap ksiar lano ba kito ki pulit BSF kin mih noh. Hynrei na ka liang jong u, u la shim, u la tah da ka snam jong u hynmen, khnang ban ong ma u ruh u dei u briew ba la ïap. U la leh kumba la ïap namar u la sheptieng ïa lade. Hapdeng ka jingsheptieng, hapdeng ka jingsyier, u mad ïa ka jingsngewsih kaba khraw ba u la lait nangta u la phet, u la phet luma, u la phet shane bad shatai. Te na ka liang ka ïing, ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih lyngba jong kane ka por ba une u para jong ngi, u Roning Nongkynrih, u dei u briew uba bsa ïa ka ïing ka sem, ym tang ïa ki khun ki kti lade arngut, u bsa sa ïa ki kiaw ki kynum, u peit ruh ïa ki para, u peit ruh ïa ki bahaïing lade. Khamtam ïa ka ïing ka jong i Miduh u da peit, u da ïarap, ka la ka jai, u ïarap beit, um ju don pisa ha pla lade, namar u trei shitom na bynta ka jong ki. Na ka ïing ka jong i kiaw i thaw, na ka ïing jong ki kynum, ki don ki briew, ki don ha ka jingduna ka dkhot met. U dei u Roning Nongkynrih, u pynbit, u pynbiang, u dei u hynmen u para jong ngi. Te ïa kaba kum uta u briew, ka ïing ka sem ka mad ïa ka jingsngewsih, ka mad ïa ka jingthang ka dohnud, ka mad. Wat haduh mynta kane ka sngi ruh, na ka liang ka ïing ka sem, ngim shym la hun, ngim shym la hun ba ngi dawa ruh ba dei mardor ban kem ïa kine ki BSF. Ym kumno u BSF u lah ban wan siat ïa u paradoh u parasnam jong ngi, ïa u hynmen u para u jong ngi hapoh jong katei ka shnong. Lem kumta na ka liang ka ïing ngin ym hun, bad ngin ym hun, bad ngin pyrshang hi ruh ban ïatrei ryngkat ryngkat bad phi ba la pynïaid da ka KSU lyngba jong kane ka por. Nga sngewbha ban ai khublei ruh ïa i General Secretary jong KSU Donald Thabah iba don lang lyngba jong kane ka por. Kaba sngewsih ka long ba ha kine ki khyndiat sngi ngi ïohi biang ba kine ki BSF ki leh donbor biang ïa kane ka jaka bad ïa kane ka dong ka thaiñ. Ngi ïohi, ngi pynpaw ruh ïa ka sorkar, kat ha ka jaka jong u Deputy Chief Minister, ki BSF ki nud ban shim ïa ka jingim briew. Ka dei ka jingsngewsih kaba khraw ba lada ngi peit, namar ba kat ha ka constituency jong u Deputy Chief Minister jong ka sorkar jylla la nud ban ñion ïa ngi ki riew madan. Katno lei ha kiwei ki jaka lada ngi ïa compare. Ha ka jingshisha ma ki ki nang bat ïa ka aiñ, lada ki shem ïa uno uno u briew ba pynkheiñ ïa ka aiñ, ki dei ban ïaid lyngba ka kyndon jong ka aiñ. Balei kim lah ban set ïa u ha byndi? Balei kim lah ban bom da ki lathi? Hynrei ki shim pynban ïa ka mynsiem kaba lui lui. Kumta nga wer nga khot ïa phi ki paradoh parasnam, ki paradong parathaiñ jong ka thaiñ Ri War, khamtam eh ïa ki rangbah shnong jong kane ka thaiñ baroh, khamtam ka federation, ba kin sngewbha ban pynlum pynlang ïa u paidbah jong ka thaiñ Ri War. Lada shen shen kim lah ban pyni ba ki la kem ïa une u riew bymman. Lada kim lah ban kem ïa une u riew bymman, ki riew rangbah jong kane ka thaiñ ki dei ban pynlum pynlang. Ngi na ka liang ka seng HNUF ngi kular ba ngin ïa don ryngkat la ha kano kano ka bynta ba ngin ïa khih na ka bynta ka daw jong ka jingshim noh ïa ka mynsiem ban bthat jubor ïa uwei na ki paradoh parasnam jong ki khun Hynñiewtrep. Lada dei u barit barit tang hapoh 10 minit hapoh tang shiteng kynta ki la ïoh ban kem. Hynrei ïa kita ki riew bat aiñ haba ki pynkheiñ ïa ki aiñ, shano haduh mynta ym pat ïohi? Balei kim pyni ba ki la shah kem uta u BSF? Lada dei u rit u riam don aiñ, ko Home Minister ba don burom bad u Deputy Chief Minister jong kane ka dong bad ka thaiñ, hato wat set kyllut ki shkor jong phi? Kynmaw halor kane ka bynta. Ha ka jingshisha, haduh katno sha ka thaiñ Badar ki duk ki rangli, ki bieit ki thim ki dang don. Ha man la ki jaka, katba kine ki BSF da ki spah kilometer ki wan ïuh ki ïat sha kane ka thaiñ ban pyntrim, ban pyni ba ki don bor. Hato lada u Deputy Chief Minister um shim khia halor kane ka bynta, nga kyntu ïa ki rangbah jong kane ka dong bad ka thaiñ, kum ka federation, ki rangbah shnong jong ka dong bapher bapher ha kine ki thaiñ, pynlong pynlang halor kane ka bynta. Lada shen shen kim lah ban kem ïa une u riew thrang snam, ngi ruh ngin pyni syndon da ka kam kum ka jaitbynriew. U rah suloi mo, hato u rah bom mo, hato u rah mo kita ki tiar pynmynsaw, tad haduh ban da shem ïa ka jingim jong u, khlem da ai kino kino ki warning ïa u kum u briew uba don hapdeng ka jingbylla. Nga dang pyrkhat ba ki ong ba u kit ïa kiti ki mar kum ki masi ki muid. Nga dang pyrkhat ba ka dang kur kata ka mynsiem jong ki mrad ban ïa ka mynsiem jong u doh u snam jong ngi uba im ha ka bylla ka sngi na ka bynta ban pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem ka jong u. Te na ka liang jong nga, nga sngew ba pynrem jur ïa kane ka jingleh donbor jong kine ki shipai BSF. Ha kaba kam dei shuh, kane ka dei ka, kam dei shuh ka sien kaba nyngkong, hynrei la ïai jia shi ïai jia naduh mynshuwa haduh ki por ki mynta ïa ka jingshah leh donbor jong ngi ki paid Khasi Khara ha kine ki shipai kiba nabar. Ka jingkylli nga kwah ban buh sha ka sorkar, naduh mynno ba phi la kheiñ ïa ka ri Khasi ka jong ngi ba ka dei ka ri ban synshar ki shipai ba kin ïoh ban leh katba mon, ban synreit kuli katba mon ïa ngi ki paid Khasi Khara kiba im hapoh kane ka Bri u Hynñiewtrep. Kane ka jingjia kam dei shuh ka jingleh donbor ki BSF tang hangne ha thaiñ Ri War Mini, hynrei ha kylleng ka Bri u Hynñiewtrep kaba don shi khappud. La ngi phai sha ki thaiñ East Jaintia, la ngi phai sha ki thaiñ West Jaintia, mynta kane ngi dang leit ïakynduh ïa u Home Minister ban ïakren ha ka jingshah pyndik jong u doh u snam jong ngi uba ïasah sha kitei ki thaiñ border, Dawki ter ter, shaduh Bhaktapur bad shaduh Amlarem. Hynrei haduh mynta kam seisoh. Te na ka liang jong ngi kum ka KSU West Jaintia Hills District ngi dang ap namar na ka liang u DC u ong ban khot ïakren ha ka 10 tarik na ka bynta ban pynbeit ïa kane ka kam, ngi dang ap ïa kata. Hynrei ka kyrwa kaba shai sha ka sorkar, lada ka sorkar kam lah ban leh ei ei lane ban pynbeit ïa kine kiei kiei baroh lane ban beh noh ïa kine ki BSF ha kine ki thaiñ, sha kine ki jaka kiba ki shong, na ka liang ka KSU West Jaintia ngi la long kiba la khreh ban ïatyngkhuh lada dei da ki bor met, lada da kino kino ki bor bad kine ki shipai BSF na ka bynta ban ïada ïa u doh u snam jong ngi, ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Kum ki nongïalam raid ngi ïohi ba kane ka dei ka jingïuhraid ïa ngi ki paidbah khamtam eh kiba im ha kane ka dong ka thaiñ Ri War. Lehse kat ban shim ïa ka jingim briew, u briew ba don ha ka aiñ, u briew ba bat ha kti ka aiñ, u pynkheiñ hi ïa ka aiñ. Ka aiñ ka dei ban kem shi jingim, ban set along lane ban pynshitom katkum ka kyndon kaba ka aiñ ka don hapoh ka tnat jong ka forceman. Dei na kane ka daw, na ka liang jong ngi ka federation ngi pynpaw ïa kane ka jingsngewsih kaba khraw ba kane ka jingjia ka wan jia ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bad na ka liang jong ngi ka federation ngin sa ai ïa kata ka kitbok kitrwiang ïa kane ka jingsngewlem ïa ki longïing, khamtam eh sha ki bahaïing, sha ki khun ki kti jong une u rangbah uba shah dkhat jubor ïa la ka jong jingim ha ki ktang suloi jong kine ki BSF. Ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw na ka liang jong ngi bad ngi kyntu ba na ka liang jong ka sorkar, ngi kyntu ba na ka liang jong ki bor jong ka district, khamtam eh jong ka civil subdivision Pynursla, ba kin shim khia ban leh ei ei ïa kane ka kam. Lym kumta ka jingap kaba khraw lehse haba dei bad kine ki jinglong jingman jong ka dong ka thaiñ. Na ka liang jong ngi ka federation ngi ai ka jingkyrshan ïa ka KSU haba dei bad ka jingïalang bad haba dei bad ka jingïakhih nangne shakhmat. Dang shen dang kjat jia hangtei hapoh Oting, hapoh Mon District ha Nagaland. Khlem kano kano ka daw ïa ki nongbylla ti dewïong ki shu synreit kuli laphang haduh ba 14 ngut ki kyllon ïap. Phin peit hangtei hapoh Mukroh. Khlem kano kano ka daw ki paidbah kim don kata ka tiar ban ïakhun pyrshah ïa ki, hynrei ki synreit kuli laphang. Bad 5 tarik pat ka jia hangtei ha Mawshun, u rangbah u kit ïa ka masi lane ïa ka muid, u leh aïu ngim tip, hynrei lada phi sngew suba sniew bat ïa u, toh kit ïa u, balei ba shu siat te? Hato u kit 500, 600 tylli ki bom, 700, 800 tylli ki AK-47 ha trok? Hato lap ïa kita? Ïa u nongkhaii drugs, ïa u nongtuh, ïa u rapist. Kim leh ei ei ki kem. Te balei ïa une u briew phi siat? Lada ngi kren lei kita ki BSF lei, kin ong shuh kumno? Mynne la shu sngap bad sngew na ka por sha ka por, Kharbangla pyllait beit. Nga dang ïohi tu ka news na ki kem arngut Kharbangla. Kem tang arngut Kharbangla, ai press release te, ai ka khubor. Kaei kata? Naduh u snem 1971, da ki lak ngut ki Khar Bangladesh ki wan rung. Phi la kem ne em ïa ki? Ki rung na border ki wan, ki sah ha sor Shillong. Phin rung, phin leit ha Shillong mynta. Poi ha Ïewduh ïohi da une u mynder. Poi ha Khyndailad ïohi da ka dur mynder. Peit ki shnong kum ki Jail Road, ki Laban, ki Relbong, ki Lumparing, ki Sawphurlong, Madanrting, da u mynder suda. Phi leh aïu BSF sha border, phim kem ïa ki. Hynrei Khasi jong ngi phi pyndik na ka por sha ka por, leit lyngkha ruh phi bat. Nga kynmaw ïa ka jingjia mynta dang ai jingkren u President jong ka KSU West Jaintia Hills District Unit. Nga kynmaw ba ki Khar Bangladesh ki wan tur ha Meghalaya, ki sdang ban rep ban riang, ki sdang ban ker. U BSF u leh aïu? U khlem leh ei ei. Hap leit hi ki dkhot jong ka KSU War Jaintia Circle ban leit ban pynpra ïa kito ki jingrep jingriang be-aiñ jong ki Bangladesh kiba wan rep ha jaka jong ki Khasi. Ngi hap ban leh hi, ngi leh aïu kita ki BSF? Ïa ki mynder shi sngi pat de ki ïada, kumba long mynne ki ïarap para dkhar. Kine kim dei shuh, lada ngi ong BSF kim dei shuh ki Border Security Force, kane ki la dei mat kita ki Bhagat Security Force. Namar ki ïada tang ïa u dkhar, kim ïada ïa ki trai ri trai muluk. Ym dei shuh ki Border Security Force, kim ïada ïa u khappud, kim ïada ïa ngi, ki ïada tang para dkhar, ki dei ki Bhagat Security Force. Ngin ym lah ban pdiang ïa kane ka jingleh jong ki BSF ba ki la thombor ïa ngi na ka por sha ka por. Ki la ïakren, ki politicians ki kren, ki ong ngin pynlong kita ki jingtohkit. Ma ngi ngi ong pynlong 100 tylli ki jingbuh, 100 tylli ki inquiry committee, buh bun tylli ki kynhun ki ban tohkit. Ne phi buh tang kawei ruh ngim tip. Hynrei to ai ba ka kaiphod kaba mih nangta ka dei ban long ban pynshitom, ban set along shi jingim ïa kitei ki BSF. Kata ka dei ka jingkwah jong ngi. Wat ong ba u la pynïap ïa u Khasi, ïa uta u jaitbynriew bapoh, ngin shu transfer ïa ki sha kawei ka jaka. Phi sngewlah ban pdiang kata? Lane ngin shu suspend ïa u. Phi sngewlah ban pdiang ïa kata? Lada ki tmang ka ïing ka sem jong une u rangbah namar ba ki la duh ïa u. Katno tylli ki miet kin duh thiah? Katno tylli ki sngi kin ïaid ka jinglynga? Katno tylli ki bnai ki snem ba kin ïai kynmaw ïa ka jingshah thombor la ka ïing ka sem? Para samla, ha ka miet jong ka 5 tarik jong une u bnai Jymmang, ki sawa ki ktang suloi, ki bthei ki ktang suloi, ki her bun tylli ki kuli, bad lyngba kata ka jingher jong ki kuli hangtei hapoh Mawshun, ka jaitbynriew Khasi ka kyllon ha madan, ka lyngkien ka snam ha surok, kumba ngi la ju ïohi na ka por sha ka por. Balei, kumba la kren mynne, ba kata ka jingim Khasi, ba kata ka jaitbynriew Khasi la kheiñ poh haduh katta katta seh. Ngan ong ïa phi, hooid, ka dei kaba shisha. Shathie sha ri dkhar ki ju don kata ka caste system, ban don uba hajrong uba hapoh. Ki la don kita ki forward class hajrong, ki la wan sa kita ki SC, ki wan kita ki Dalits, ki wan kita ki OBC, bad ïa ngi ki ST ki kheiñ ba ngi dei kiba hapoh duh, ba ngi dei kiba poh jait duh. Namar ba ki kheiñ poh jait ïa ngi, ta ka daw ki siat, ki pynïap katba mon. Nga tharai kito ki BSF kiba siat ïa u Bah Roning, phi mut kin tieng kin lynga ba ki siat ïa u. Kata ki la rakhe, kin ong one down, many more to go. Uwei u la khyllem, sa ïa kiwei kin dang don shuh shuh, ngin hap ban pynkhyllem. Kata ka dei ka jingkren ka jong nga. Kiwei mynne ki la kren, ki la ïathuh ïa kaei kaba la jia ha kiwei ki jylla. Ngan ïathuh ïa phi kum ïa ngi kiba long dur khmat kumne lei, ngin leit shatei shapoh mainland India. Ki beiñ ïa ngi, ki ong kita ki Chinese, ki ong ngi ki Nepali, ki kheiñ poh haduh katta katta. Hynrei ma ngi pat de shane, wan u dkhar, mama ngi ong. Lada ma ki ki kheiñ poh ïa ngi, ngi lei ngin kyrdem syndon ha ka sla kjat jong ngi ïa ki. Dei ne ym dei kata? Hato ka lah seh ban long leit shabar ruh syrtok jingim, sah border ruh syrtok jingim, sah ha sor ruh syrtok jingim, kat shaba sah ruh shah thombor beit. Balei ngi long kumta? Balei? Kumba la kren mynne hangne ngi duna kita ki jingsngewlem, ïoh lehse phi pyrkhat ba ym dei u Bah Roning, ym dei uba ha ïing jong phi.